ka step kaba kmen ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit kiba kordor eh. Lyngba ka program ka jong ngi Wan Ban Mane sa shisien pat lyngba ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Blei jong ngi U Jisu Khrist. Ka bynta jong ka jingïasyllok ka jong ngi ha kane ka step kaba ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Mathaios, lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 11. Ka Gospel jong u Mathaios, lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 11. Ki kyntien kiba ong kumne: To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. Ka bynta pdeng jong ka jingïasyllok ha ka por ka long: Ai ha ngi ka jingbam ha la ka sngi. Ai ha ngi ka jingbam ha la ka sngi. Kane pat ka dei kawei na ki jingduwai kaba U Jisu u hikai jong ki synran ka jong u. Ka dei ka jingduwai kaba shai bha, ka jingduwai kaba ngi long sample, kaba ngi ong ha ka ktien nongwei. Dei tang ha kawei ka sur kaba donkam pat katta katta. Haba ngi im ha kane ka pyrthei, ngim lah ban im khlem ka bam. Khlem da bam ngin ym lah ban im. Khlem da pynbiang ïa ki jingbam ka jong ngi ha kine ki met ka jong ngi, ngim lah ban im. Ban koit, ban khiah, ban trei, ban ktah, ban shakri ïa U Blei, ngi donkam ïa ki jingbam. Ngi donkam ïa ki jingbam. Kane ka dei ka sur jingduwai kaba U Blei um pyndap ïa kiei kiei baroh kaba ngi donkam ïa ka jingbam kaba man la ka sngi. Ka long ka jingduwai ba U Blei un pyndap tang ïa ka shi sngi. Ban pyndap tang shi sngi lane tang mynta ka sngi, ngim dei ban khuslai satia ïa ka ban sa wan. Haba ngi puson ïa kane ka jingduwai U Trai shaphang kane ka bynta ba U Blei un ai ha ngi ïa ka jingbam kaba ha la ka sngi ka sngi, ka pynkynmaw ïa ngi khlem da klet ïa kaba ei ka manna kaba U Blei u la ai ïa ki khun Israel ha ri khlaw. Phi lah ban shem kitab Exodus lynnong kaba 16, ka dkhot kaba nyngkong haduh 21, ka ïathuh ïa ngi kumno ba U Blei u pyndap ïa ka manna ha ri khlaw, tangba ka dei ban bam, tangba ki dei ban bam ïa ka da kaba ki kohnguh ïa kawei na ki kyndon. Kata, ym dei ban shim palat ïa kaba kim lah ban bam. Lada ki shim tam, kata ka jingbam kan pyut noh. Ong ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Kane ka pynpaw ba U Blei um sngewbha. U Blei um sngewbha ïa kito kiba shim palat ïa ki jingdonkam ki jong ki ha kajuh ka por, bad kim dei ban khuslai te ïa ka ban sa wan. Wat shim tam ïa kaei kaba phim lah ban pyndonkam ha ka shi sngi. Ka dei ka pynpaw ba ka dei kaei kaei baroh kaba phylla kaba U Blei ïa ka jingim kaba ka jingkhristan, ka jingim khristan ka jong ngi, kumno ba ngi sngewthuh ba ngin ïoh ïa ka jingbam kaba man la ka sngi. Kane ka jingbam kaba ngi ïoh ka dei kaei kaei ka tynrai na ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ym don mano mano ba nud ban ong ba kine ki jingbam kiba ngi ïoh ban bam mynta ki mih hi, ki wan hi nangne bad nangtai. Em, kim lah ban long kumta. Kynmaw, ban ïoh ïa kita ki jingkyrkhu ïa ki jingbam ka jong ngi kiba ha la ka sngi, ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi donkam ban trei shitom ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Ngi donkam ïa ka jingtrei shitom ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Dei tang kata U Blei u plie ka lad ïa ngi ban ai ïa ka jingbam ha la ka sngi. Kumba U Jisu u hikai hangne u ong, to ai ha ngi. Um shym la ong to ai ha nga. U Jisu um ong ïa ki synran to ong to ai ha nga. Hynrei U Jisu u ong ïa ki synran to ai ha ngi. Ka don ka jinghikai kaba khraw hangne. Ka long, ym ban khwan myntoi shimet shimet ne tang ban ïoh ïa ka ma lade. Hynrei ngi dei pat, ngi dei ban ïa ïoh lang baroh. Kane ka hikai ïa ngi, ym tang ba ngin ïoh ïa ka bam ïa lade, hynrei ban ïa sam lang ruh sha kiwei te. Kaba sngewtynnat, kane ka dei ka jinghikai ka jong U Jisu shaphang ka jingduwai ha kane ka por kaba kordor ban ïoh ïa ka jingbam. Haba ngi la ïoh lang, ban ïa ïoh lang, ym tang ïa ka ma lade. Kane ka pyrthei shisha kaba ngi ïa im, kane ka pyrthei, kine ki sngi kiba ngi ïaid man la ka sngi, ngi ïohi shisha ba bun ka jingim briew ka jong ngi, ha ngi kwah lut. Ngi kwah ban ïoh lut, lane ban khwan lut, lane ban shim lut ïa kaei kaba ngim lah ban pyndonkam ruh ha kajuh ka sngi. Hooid, ka dei ban pyrkhat ïa ka lashai, ka long ka jingshisha. Tang ba kynmaw pat ba kam dei ban kwah lut noh mynta mynta ïa kaei kaei kaba ngi ngi donkam. Ki paralok kiba ïeit kiba kordor, ka don kawei ka jingkren kaba ong, ïoh kiba dang ïoh, duh kiba dang duh, lada riewspah kiba dang riewspah, bad duk kiba dang duk. Hooid, ban riewspah kam dei kaba bakla. Kynmaw pat tang kawei ka long katkum ki jingkyrkhu na U Blei. Wat shim palat ïa kaba U Blei um sngewbha shuh. Ka dei ka jinghikai jong U Jisu. La duk ne riewspah, kynmaw ngin ïa ïoh lang. Ngin ïa ïoh lang. To ai ha ngi. Lada baroh ma ngi ki briew ngi hun ban ïoh katba ïa biang lang, yn ym don jingkyrduh ei ei ruh em. Kane ka long ka jingshisha. Lada ngi ïa hun lang, ngin ym don jingkyrduh ei ei ruh em. Namar kata, ki jingkyrkhu ïa ka jingim kaba U Blei u ïa pyndap man la ka sngi, ïa ka jingim ka jong ngi da ka jingbam ha la ka sngi, ïa nga ïa ngi kum ki khun ki jong u, ka long shisha kaba U Blei u da sngewbha eh. Um kwah ba uwei pa uwei na nga na ngi un pynduh noh ka lad ïa kiwei pat da kaba shim tam ïa lade. Namar ka long ka jingtim, ka long ka jingtim ïa ki lada la shim palat ïa kaei kaba mang, kaba ei kaba ngim lah ban pyndonkam ha kajuh ka sngi. Ai ha ngi ka jingbam ha la ka sngi. Ka khot ïa ngi kum ki khun ka jong U Blei ban pynshisha ba ma nga bad ma ngi ngin ïai khmied ïa ki khmat ka jong ngi man la ka sngi tang bad une U Blei jong ngi kum U Kpa. Ïai khmied la ki khmat ka jong ngi sha u. Haba ngi ïai khmied ki khmat ka jong ngi sha u, ban im ka jingim kaba shaniah beit tang bad u hi, ki jingbam, ka jingim kaba ïai don ha ka jingsynshar kaba kynja Blei, kaba synshar ïa nga ïa ngi shisha kum ki khun ka jong u. Bad kata keiñ ka dei ka hima ka jong U Blei. Kata keiñ ka dei ka hima ka jong U Blei. Ki jingkhuslai, ki duh ki dam baroh. Ka Gospel Lukas lynnong kaba 12, ka dkhot ba 29 haduh 31, ka ong kumne ha ka jinghikai ba U Jisu u hikai, u ong, phi tieh, wat wad ïa kaei kaei ba phin bam, lane ïa kaei kaei ba phin dih. Phi wat khuslai artatien ruh, naba ïa kiei kiei baroh ki jaitbynriew jong ka pyrthei ki ïa wad, hynrei U Kpa jong phi u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei ruh. Hynrei phi to ïa wad ïa ka hima ka jong U Blei, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. To U Blei un ai ïa ngi, ngin sngewthuh ba ka dei ka dohnud ka jong ngi man la ka sngi ka khot ïa ngi ba ngin ïai khmied sha u kum U Kpa. Bad une U Kpa jong ngi u tip ïa ka jingdonkam ka jong ngi ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi ba man la ka sngi, un ai ka jingbam, ka jingkyrkhu kaba man ha ka jingim ba kynja doh bad katno tam eh ha ka jingim kaba kynja mynsiem. To U Blei un ïoh ban ïa kyrkhu ïa ngi. U Blei un ïarap, U Blei un ai bor, U Blei un kyrshan bor ïa ka jingpuson lang ka jong ngi na ka step, ka jingshah shkor lang ka jong ngi na ka step ïa ka ktien ka jong U Blei. Trai, namar ba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, kaba ngi ïai donkam ruh ban ïai khmied ïa ki khmat jong ngi man la ka sngi tang bad me, bad tang ha kata ka jingkyrkhu ka jong me ki long kiba dap ha ka jingim ka jong ngi kaba kynja doh bad katno tam eh ha ka jingim kaba kynja mynsiem. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang lyngba kane ka por kaba kordor, ba ngi ruh ngin nang sngewthuh ba ngin wad ïa ka jingbam ka jong ngi kaba man la ka sngi, man la ka sngi, da kaba ïai khmied tang bad U Jisu hi. To U Blei un kyrkhu na ka bynta burom jong u. Amen. Ngin ïa duwai. U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me lyngba jong ka step sa shisien pat. Hashwa ïa kaba ngin sa ïoh ban jam pat ïa ka sngi baroh kawei, ba ngin leit ban wan ban trei ban ktah, ban leh ki bynta ki kam baroh ha ka jingim ka jong ngi. Trai, ngi sngewthuh lyngba ka jingtrei kaba ngi ïoh ban trei, hynrei Trai, ka jingpyndap baroh pat ki dei ki jong me. Namar kiei kiei baroh ba ka ktien ka jong me ka pynshisha ïa nga bad ïa ngi. Haba ngi aiti ha me, ngi ïai khmied sha me, ngi ïai buhti ha me, Trai, ki dei ki jingbam baroh kiba ha la ka sngi me ïai pyndap biang ïa nga bad ïa ngi. Trai, kumba me la ïai pyndap ïa ngi haduh mynta da ka jingdon ryngkat ka jong me, haba ngi ïai khmied bad me, me ïai pynman ïa ngi, ngin ym man kyrduh ei ei ruh em ha ka jingim ka jong ngi ban ïoh ïa ka jingbam kaba ha la ka sngi. Trai, kine baroh ka long ka bor ba me la pynshait bor ha nga ha ngi ba ngi don shisha ban ïai khmied tang bad me A Blei. Namar kata me la ai ha ngi ïa kiei kiei kiba kordor eh ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi kaba man la ka sngi. Shim A Blei namar kata ïa ngi lang baroh kum ki khun kiba la siewspah ki jong me, kum ki khun ki jong me, ba ngi wan ban buhti ha me, wan ban dem khrup ha ki ksah kjat kiba khuid ki jong me, ba men shim ïa ngi A Blei, ba ma nga bad ma ngi lang baroh ngi shu buhti, ngi aiti ha me, ba dang da ka jingngeit kaba skhem, kaba ngi ei kiei baroh ngi lang aiti, ba ngi pan ruh ïa ki jingdonkam jong ngi, ba men dap ïa ki jingdonkam jong ngi, ba man la ka sngi khamtam eh ngin ïoh ïa ka bam ka dih, bad katno tam eh ban ïoh ïa ki jingdonkam ba baroh kiba ngi dei ban pyndonkam. Ha kajuh tang na ka bynta kane ka sngi, hynrei Trai me tip ban ai pat ha ngi. Shim A Blei namar kata ngi wan da ka dohnud ha me, ngi wan ban aiti lut da ka dohnud bad ka mynsiem. Trai ngi wan ban wad shuwa ïa ka hima ka jong me. Ngim don kano kano ka jingkhuslai kata kaba lashai, hynrei Trai tang ïa ka mynta ngi pan kyrpad na me. To sngewsynei ïa ngi, to ai bor ïa ngi, to pynkup ïa ngi da ka bor jong me A Blei, ba ngin lah shisha na ka bynta ban ïaid, ban nang pynkhraw, ba ngin nang ïohi ruh ïa ka jingkyrkhu kiba kynsai ka jong me, lyngba ka jingpynbit pynbiang, ka jingpyndap ka jong me ïa ka jingbam ka jong ngi ba la sngi, ka long shisha ka burom ba ngin ai sha me. Shim A Blei ïa ngi kumba ngi long, kumba me la rah ïa ngi haduh katne, ngi duwai ïa ka jingnang rah ka jong me, ka jingpynkup bor ka jong me na ka por sha ka por, bad tang ha ka kyrteng jong me U Jisu Khrist ngi pan ban duwai. Amen.